Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki nongïalam jong ka Sur ka Bri u Hynñiewtrep ha ka 8 tarik u Naiwieng 2022 ki la leit ban bud dien na u Deputy Superintendent of Police City u Subir Sangma, uba la shah pynkhamti kum u Investigation Officer ban tohkit halor ka ijahar ba la mudui da ka ïing ka sem halor ka jingshah set ïap jong u Bah Cheristarfi Thangkhiew ha ki pulit kiba la leit khynra ïa ka ïing sah jong u ha ka 13 tarik u Nailar 2021 ha Mawlai Kyrton Massar. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u dkhot jong ka Sur ka Bri u Hynñiewtrep u Bah BG Lapang u la ong ba na ka liang jong u Subir Sangma u la pynpaw ba um don bor ei ei ban ïakren halor kane ka issue. Ma na ka liang jong kane ka kynhun kan sa leit ban bud dien ïa kane ka kam na u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District u Bah Sylvester Nongtnger. Te kaei ka mat kaba ngi na ka liang jong ka Sur ka Bri Hynñiewtrep ngi ju dawa na ka Police Department ïa ka ban pynïoh ïa ka hok na ka bynta i Bah Late Cheristarfi Thangkhiew iba la shah set ïap ha ki pulit. Te ngi haduh mynta hi ngi nang ïa dawa ïa kane ïa kaba ngin ïoh ïa ka jingbishar kaba hok ïa kaba ngi la men ha kito ki por kiba dep ngi la mut ban ïakynduh ïa i Bah Jeff Suting ba dei IO, hynrei ngi khlem shym la ïoh ban kynduh namar ba ki la ïathuh ba la transfer noh. Te ha kane ka janmiet ka mynta ngi don hangne hapoh Police Reserve, hadien ba ngi la wan kynduh ïa u IO, Bah Subir Sangma, ha kaba ngi la ïoh ban ïakren bad i kane ka por kaba mynta. Te hynrei na ka liang ka jong i ruh im shym la don kata ka authority ban ong ba i lah ban ai kata ka rai namar ba i ruh i dang wan join thymmai. Te namar ba ka kam hi kaba lah ban ai ka jingshai kaba kham biang hi ka dei na ka liang jong i Bah Vivek bad i Bah Nongtnger. Te ngi na ka liang jong ka Sur jong ka Bri Hynñiewtrep ngin ym sangeh lada ngim pat ïoh ïa kane ka jingbishar kaba hok kaba khuid. Ïa kaba kaei kaba ngi dawa ka long ba dei ban kem mardor ïa kine kiba don kti ban pynïap ïa i Bah Chesterfield Thangkhiew. Namar ba ngi tip shai hi ka aiñ ka don na ka bynta wat ïa kiba pynïap ïa ki mrad ruh ki shah kem, ki don ha ki kyndon aiñ. Ngin ym lah ban pynïap kulmar ïa ki mrad. Te hynrei kane ka case lei kaba la jaw la hap ba pynïap ïa u briew, khamtam shiteng miet shiteng synñia ban leit ban rung ha ïing khlem kano kano ka jingtip, ki la leh donbor, ki la pynkheiñ ïa ka aiñ. Te hynrei na ka liang ka jong ngi kum ka kynhun jong ka Sur ka Bri Hynñiewtrep ngi dawa ba la dei ban kem noh mardor, ba la dei ban pynshai paidbah noh hi ruh ïa kine ki kyrteng jong ngi ba don kti na ka bynta kane ka kam jong i Bah Chesterfield Thangkhiew. Kumba ngi la dep ban ïakren ruh halor katu ka assembly kaba la dep ruh, hadien ba ngi la ïoh ïa kitu ki kot ki sla, hadien kiba la, ki la ai siali ruh tu ba la pynjah ïa ki kyrteng jong kitu kiba don kti ïa ka ban pynïap ïa i Bah Chesterfield Thangkhiew. Te hynrei kane ka don kaei kaei shalyndet kaba ki don ki kam buit tu, ki kam buhrieh ka jong ki. Te kumba dang shu jia shen ha kine ki taïew kiba la dep, hadien kiba ki la ïoh ban kem ïa i Jack, i Bah Iangrai, ha ki kam kiba long illegal, ki kam be-aiñ. Te hynrei ngi kwah ruh ba mynta hi kane ka kti, kino kiba don kti ha kane ka kam be-aiñ kaba pynïap i Bah Chesterfield Thangkhiew ruh ki dei ban kem noh mardor bad ba ki dei ban pynshai paidbah noh hi. Lym kumta hi ba na ka liang ka jong ngi kum ki paidbah, ïa ka police department hi lane ka tnat pulit hi ngin ym don jingshaniah shuh nangne shakhmat. Te kata ka long ka kyntien kaba shai lane ka message kaban leit sha ka sorkar ruh bad phi ki paidbah ruh kiba phi la ïohi lyngba jong kane ka social media ruh ba phi dei ban tip shai hi ba lada na ka liang jong ka police department lane ka tnat pulit lada kam ai noh ïa ka jingshai hi mardor bad ban pynshai noh ïa kita ki kyrteng kiba don kti ban pynïap i Bah Late Chesterfield Thangkhiew. Kaba mut ba nangne shakhmat ngin ym ïatrei shuh bad ka police department lane ngim don jingshaniah shuh ruh ïa ka police department. Kumba ka motto hi jong ka police department ruh ka ong ba ïarap ïa ngi, ngin ïarap ïa phi. Te lada kane hi ka motto kam long katkum ka kam ka jong ki, ka mut ba nangne shakhmat hi ngim don ding shaniah shuh, khamtam na ka liang jong ka sur ka Bri Hynñiewtrep bad na ka sur jong paidbah hi baroh. Khublei shibun.